Kumno u ong ka hawa. I jingsakhiat te ki la ong ba i bru i la i bru i snam hi. Ïa pher ai te i jait mynta te i juh hi. I bam i la i juh hi, i dih i la i juh hi. To em di katei, to em di mynsiem u ong di na to ïa klam i dei ktien dei ba jai jai lane dei ba ïa sñiawthuh. Dei ïa klam to da ka wait da ka tari da ka siat da ka siloi da ka urok nong. Mynda kat i wa mut i leh ki pyndik bad ki. Ki wan bad kam wan ki leh tuh, ki nongtuh kam wan ki leh noh. Em ma pait em ma suli ri i, sa konswet bad i ki. Sa din ma sa din, sa jingkar, sa bom, sa pynïap bad. Ka shnong Mukroh, wat lada kam dei ka jaka hapoh ka jingïakajia khappud bad ka Assam. Hynrei u Assam u la sdang ban par suki jai ban klun ïa ki jaka ki puta jong ki nongshong shnong ba u la jan poi shaduh khappud jong ka shnong Mukroh ha Khlieh Snarew kaba ki la tei ïa ka forest camp ha u snem 2004. Ki briew ka Mukroh ha kito ki por ki la ïaleh pyrshah bad ka la poi sha ka jingïaumsnam bad duh ei hynriew tylli ki mynsiem ha kane ka jingpyrshang ban beh krad ïa u Assam ha u 2003. Hynrei namar ka jingleh bor jong ki, ki la ïoh tei ïa ka forest camp ha u 2004 ha katei ka jaka kaba don tang kumba 1 kilometer ei ei na ka shnong. Ki bri ki jaka ki khlaw ki puta baroh jong ki briew ka Mukroh lah ban ong ka pliang ja jong ki ka don lut sharum na katei ka camp. Bad namar ba ka Assam ka la ïoh klun ba ka la kam trai lut, namar kata lada ki leit kit khaw na ki bri lane lada ki leit pom dieng pom siej na ki khlaw ki jaka lade, ki pulit Assam ki ju pyni bor namar ki pynksan ba ki briew ka Mukroh ki wan tuh na ka jaka jong ka Assam. Ha ka map shnong ba la pruid dang, la pynshai da u rangbah shnong Bah Hamboi Sumer, ka kdew ba ka pud u jaka jong ka Mukroh u kut shaduh Muthat Syngkwai, kaba jngai sa kumba 8-9 kilometer ei ei na Mukroh. Bad kane ka long katkum ki dulir ba la ïoh ha u snem 1968 na ka District Council Jowai kaba dang long ha kito ki snem. Ha kato ka sngi ka jingjia sahsiat ïa san ngut ki rangbah ka shnong ruh dei namar ba ki Assam ki la pyrshang ban thwet ïa kawei ka kali kit dieng ban pyrshang khwan pisa, hynrei namar ka jingbymlah beh shuh ïa katei ka kali, jar ryngkat ki ïakynduh pat ïa kawei ka kali kit khaw jong ka shnong Mukroh. Bad ki la sei ïa kine ki briew bad rah ïa ki sha katei ka camp ban bom pynshitom. Ha ka jingbitar jong ka shnong ki la leit ban dawa pynlait kaba la poi shaduh ka jingïaumsnam, ha kaba lah ban kdew ba sa shisien pat ka Mukroh ka la hap ban map biang ïa u soh uba kthang ha ka jingïaleh na bynta la ka jong ka khyndew ka shyiap. U Assam u la kam trai bad ong ba wat haduh ha Lumpalang, ka jaka ba jia ka jingïasiat ha kato ka sngi ka 22 tarik, ka dang hap hapoh jong ka Assam. Ha ka jinghiar sha kane ka forest camp kaba jngai kumba 2 kilometer ei ei na kato ka jaka ïasiat, ym shym lah ban lap satia ïa uta u mawpud harud surok ba la ïohi ruh ïa ki dieng ba la pynkhyllem ban khang ïa ka jingwan kiew sha shnong hadien kane ka jingjia ba sngewsih. Ynda la poi ha katei ka camp kaba la shah thang, la ïakynduh ïa u Additional Crime Inspector Pulit jong ka Assam uba la khang ïa ngi ban ring dur, bad ha ka jingkren bad u u la pynksan ba katei ka jaka shna forest camp ka hap ha ka jaka jong ka Assam ba la thung ïa u mawpud. They claim it is theirs, we claim it as ours. So it is the border talk which is going on. This is already there. Na ka liang u waheh shnong, ynda ngi la wan ban ïathuh ïa kaei kaba la kam da une u pulit jong ka Assam, u la sngew bitar bad dawa ba ka Assam ka dei ban wan pyni bad kdew haei uta u mawpud jong ka Assam. Ki rangbah ka shnong ki la ong ba ki don ïa ki kot ki sla kiba biang ban long ka sakhi ba ki jaka ki khlaw ki btap bad ka khyndew ka shyiap ba la kam trai da u Assam ka dang hap hi hapoh jong ka shnong Mukroh. Bad kane baroh ka dei hi tang namar ka jingpyni bor jong ka Assam. Tang kata hi ngi dawa na u Assam, u dei ban wan noh ban pyni hangno uta u mawpud jong u Assam u don ha Lumpalang. Ki don ki dulir ki kot ki sla ban pynshisha ïa kata ba dei ki dei beit jong ka Meghalaya, kiba hap beit hapoh ka jingpeit jong District Council Jowai. Kane ka jaka hangne ka hap constituency ïa u? Constituency 4 Mookaiaw. 4 Mookaiaw. Ka dei ka jaka ka dei ha 4 Mookaiaw bad ka elaka ka dei ha ka shiliang Myntang. Dolloishit. Baroh shi katta, ym ju don outpost ha Mukroh ban ïada ïa ki. Wat lada ki bor shnong ki ju pynsngew sha ka sorkar barabor, hynrei tad haduh ba ka history ka wan phai biang ha Mukroh sa shisien pat, ki mynsiem ba la khlad noh ki long langkñia ha ka jingïakynad ïa u pud u sam, kaba long kum ka jingkyrsiew thiah ïa ka sorkar bad ka jaitbynriew. Namar ka jingbym shim khia ym tang jong ka sorkar mynta, hynrei wat ki sorkar ba la dep ruh ban pynbeit noh ïa u pud u sam, ka jingïatan tyllai hapdeng ka Assam bad Meghalaya kan ïai bteng ym tang ha ka shnong Mukroh, hynrei ha kiwei pat ki bynta kiba hap hapoh ka khappud. Ka jingkordit ka long ïa kiba mad ym ïa kiba shu ïohi bad kiba ïohsngew tang ha ki khana. Ka jingkylli ka long, sa katno tylli ki mynsiem briew kin hap ban long langkñia ban ïap ei tang namar ka jingbym kitkhlieh ki nongïalam?